kubleh cibone pi ki prolog gi bertu yo nga to ka monde celebrate sang chai nga to na po eastern tia hill te nga da emole hapo kan ga DDU GKY Alfred solution ka em hapo central Guwahati te hakani to yo achibun ki te ki Jinghikai ki wa yo ai kam ki kamnu wa iu story ki that to le du wi story ki that yo le ki class ki per te ka teu lai pa noi ya ka office ka yong ka ba de ki hostel ki yong ka le pa noi kani to ka office ka yong ka kani to ka kani pa to ka reception ka yong ka hai ni to you send ya ki documents ki yong i yo la chibun ki man ki register ki i em kami to yo hi ni ka teu lai pa no i sai ka domain lab ka wa em hakiti thau ki wa i training i ka te da poi hakani ka labs ka wa i yo Jinghikai ka domain lab kani to ka domain lab 1 hai ni to you em ki machine ki wa lipu santali ki machine kaniwan ka labs 2 hani to lipu santali ki machine ka made you phi da yo Jinghikai hi ni da yo ada tip bila ka wonu so ki sula ki that khamtam ki tu ki khna ki wom punang so uyo ka kor te diwa wan pishini yi phi tip ka mon mo yo ki ni ka kor kini ki machine la mta ki machine ki wa iju yo si man ki machine ki wa use ki sha industry te kini machine te man ki bertu ki yong ki ni machine ta ki saving needle lock stitch machine kani to da poi ha kani ka IT labs ka wa Jinghikai ish phanga computer class the you play or to hini poi phi to dugi usu dan hi ke sula usu ran hi the yo ele chibun ki Jinghikai kami computer class ki the you phi ka te ki ni ki am hini bro hini to yo Jinghikai chibun chaphangi computer class but ki class ki o pher ka te lai pa no is ki class ki o pher kani to ka domain practical room ka yong i ka class ka wa i yo Jinghikai wa kamon wa yu ai ya ki design ki pher de yu phila ta hani de em la ka TV ka wa ki de pinyu gi ri chu pa is phanga industry ka wa em hai sa ki de thau wa yu ki te de yu phila ya ki ni thau ki wa em hini te kini to wa isibun yo Jinghikai lang ba kani ka class wa i kamon wa hi ha ki design ki pher ya ki sula gi that ki wa i kwa u a katera upai in ulipai no i kani ka class ka yong i ka dormitory ha kani ka class de yo i sibun ki Jinghikai ki pher shaphang ka machine shaphang ki parts ki yong ka machine ki wa kamun pun em kami ki te ki parts ki yong ka yi ki ka ki kam gi te de yu phila hini wadang em class ki ni na te hini to ka class yong i wa i pun em kami de yo dormitory la sibun de ti bila shaphang yong ka ni ka machine katera poi ha kani ka class English class te hini UP hani class yo Jinghikai sibun ba ide yo ile chapang Jinghikai yong ka communication de yo Jinghikai ile chapanga basic hygiene te hani ke class khamta mi gitu gi wom punang ukolam English lang ba gani ke class sibun phi yo Jinghikai phi tip phi le chapang kani wa kamnu ukolam step by step nang phi utip le ukolam hi English kateu lai pa no i ya ki thau ki ba isa i te kate le lai pa no shwa i ya ki hostel ki yong i kani to ka hostel ka yong i ka ba isa i hini hostel to yi em le ki thau thia ki ba kam de yi sa hini chi ar phosan ngut ki kan thai ki ba yi sa hini kam gini ki kamra ki ba i em le rutli ki kamra kam gini ki wa em shidrong te hini to shemi shibun wa ki jing kmen wa i yo i lang wa i em hini ta shibun wa i yo i kmen khai yo gi like te friends de wa pi poi pichni shibun yo phi le kam ki te products go share pi ki te problems ki yong pi da wer like ki te tension ki problems ki yong i wara kini to ki thau sum ki yong i ka teu lai no i se ki thau bam ki yong i kini to ki thau bam ki yong i ki wa i de bami made step is ni kini to ki dining tables ki wa i shong i shi prolog te hini to ka shala yo api ki jala yo api ki bam ki di le mam ong ki bang to du ki bang don hi te ngara sneo na ling nga sneo de biang hai jing bam le te hini to ka TV le yo i te de ipor wa i boring si yi pa le ka TV he por wa i di chai le ni he por wa i bam jai de yu phile ya ki tu ki thau sa ki yong i la na ki bedroom ki thau sum ki yong i ki thau training ki yong i ki class ki pher ki yong i de yo Jinghikai to shibun ki class ki pher hini te
kam ki uniform like the free go ki books ki pencils ki bags ki copy chibon ki wa yo hini ta yo di wa yo free lang ba ga governments te gi te daw la em ne predi yong pi ki nu ki ko join ya ga ni ke trainings ka yong is te bhau join ka thank you